Secondary School. Hadin I Rivalin Sokmi in one Idame Gracious Rani na Silver Spring, but ya kan ST Lani Kirulum. Jadi penmis kaman banyak compete buat ki general nani ki judge benriu ki balahi apat hakari India barogoy nama lara kum ki judge benriu nila pan penmi ki IS ki IPS na ki jala lajong na ki judge benriu lajong mengihi ngin bat ya ki kerdam ki bahia kum kolong menta ki wi ki judge benriu na ki wi ki jala ki wan berlong he ki jala jungi ki seng balang ki yakhi Henry ki babat ya ki ikhtiar kade nak kiwai ki jalla haringan bak banginang bat pa di kasensyar khadar ba mangihi ki khasi bat baro minang bat ya ulakam jong kasensyar ka khadar larang imna ban bat chu saya ulakam jong kasensyar khadar lapnia ya ka sarkar nak kiwai ki officer rang ba nak kiwai bat ki jalla habang ikren ya kata om dei bang ikren wara pensengu pher jai ben riu haring ikren namar ba ni kwa ba ka jaj benriu lejong kan ki sprang ba mangihi kum ka jaj benriu min bat sprang tengah kwa ba pengrung ya kene ka mesin ikon ngadu dangrit ka de bandan haba phi dan kata ka mesin ikon ngadu dangrit ban prepare ban penkre ban poi syakadan ka bahia kan mau ki kana school phim dei ban pulih kot tangi tu ki textbook ko classroom pulih ki general knowledge pulih ki kot bapir pulih ki kot kubur kaya ka news support TV ki point ki bap so kilong important note down ngan tu IP have ki barit lese phimi tu nga ngade nanti na po lingyong ngadi nakani ka thani ngadi school hasnong hadu class 2 nadu class 3 lalai pa social na em nga sa social na he nga san stay pandang la yo kami jampat nayo balik tri sagui benta jong kari khasi bat nani thui phi habang iwat kam tei ka basuk yangi bangin yo kam ngaban tho ya ki exam ki written exam ngaban fees ya ki interview la ko ban thui phi ni om dei bang sarong om dei bang ko ban pius penkiu skong ila dia hanrei la ko ban ai kum sai phi habaret ba habang liwat kam ni tho ik exam pair ni le interview kaik bang julia habang alait ben thoi exam habang alait ben interview habang kinong kli ya ki jing kli nga kidan jikli bangamla ngawan hayeng ngaw pelit ya kikot ngawan adu ban yo ya answer bat kata kairap ban increase ya ka knowledge ka jonga bat kunta terter nga appear ya ka exam MCS President jong ke HYC tersat circle badakani apor ngakwa panai kuble kerpang i chief guest Ibadan Borom jungi wala dai mna ban don dengkat bania ke dia apor bat ibalong ru ngakajo apor lampang jong ka district council ke jungi nangtai president jong ke HYC central body i vice president kinong kitkam nangta iba stai sing badru kumju iba kes ibalong kum uwene men janga mo nadu tigi por men so bai pai dang long emle ni than ni ju ya yet ba lai long kum sing sem untai kini kiri rong ba ki bai don hang ni baro but kumbala kren I ba stai te ngan ngaru ngunup kren penjerong ngani apor te ngaskwa ban oi phi tang kani ko wei ba ni long ki jaj benriu ki badan boktam nomor ni don ni kita ki sipai kiba yakun sisa nam takari ba kajaj benri ko jongi kiba kloi ban ai ya kamensim ko jong kiru nam takari ba kajaj benri ko jongi don bok sisa ba gi don yakini ki kumya ka HYC ka KSU FKGGP kiwi ki sing halang kiba kloi ban yakun nam ta jing pha jongi we pedwe te phi kum ki para ki jonga kiba don pring ka jing puli jong phi ngakwa ban ong tang kani ko we ba habang ipit menta ha ka jila ko jongi ha ki office ki department ki ba pher ki parado prasnam jongi ki lanang duna mo
ti pidai ban kan mau ya kani kawe ba ni jom kani ka school, jom ki school hapo jom ka circle, kata hado ka tap linkin hado umlang ma. Kajing semua jom ka seng kalong ba. Min ai men sem. Ba ki kena kinang yale ban kiu shaprang. Kamtam yaki school jom kani ka circle. Ba kinang la ban yele shitom ban kiu. Ya ki jom ki school ba kamtam ki kena ki jom ki. Namar mi ba haki ni ki area ki jongi ladang kam kata kajingele bane ka competition ka bandang hapeng ki school bagi kena makumno kin pemkiu ya kajinang ki star maka jinang ki star dan sembilan ya baru ki kam lada habade baka yo akon bakiwi kiwi de kata kini kajing temu jom ka circle ka ba kulong ni kini ka facilitation kini ka por ka ba bentar de kan ben slam ini ya ina shi program ha ka ba inyo no ya ka jingren nai ba habo pidai ki khot ka seng ken mo long ki bala khloi bana trelang ba ki snong ki thau long ki ba trelang ba ki ken hun ki bo pher hapo adong than ni jong phi but long borobor kita ki sipai habo ang ki sipai ke mut nyemde ban sim melodi kum ki boss mo ki ban le ba he ki ban pen kelumah ri ka snong ka thau dei ban long kum katok ani ki sipai ban tamput yano ki jaka rei belum disipai kebut kita gibru ki belum ready ban mi nam ta ka bha ka miat hakono ngono po na ta daw ngakentu ya ka tersak sakil lang niu bo sisnem pelayat lakiu ya ki jing sa tunju kilamat ya ki jing sa kran ben la se kilamat ro ya ki jing sa ero ya ki jing ai men sim ya ki jing ero bak nang trai sani susu nam ta ka bit ka biang ka bha ka miat jong dong ka thani ko roi tangka roi lang kham jam she's pura HYC tersat very good tur syaprang shipai kari tur syaprang shipai kari tur syaprang very good. Thank you. Taste it. She's pura, ladap menta, HYC tersat circle. Menta kasni tela penlong program baper football friendly match tersat maulai HYC ka dancing competition yaki SSLC HSSLC pinko purom felicitation right bien she's pura HYC tersat very good one jan khamshi jan she's pura HYC tersat very good tur syaprang shipai kari you. Hoy. One, two, three, jump. Continue, Jerome. No quite shot, you one last come on.
Thằng nó shit rồi.